Ngai kublay pi baro hagani ka por ki basngap ya kani ka program bat ka khubor bangini pusan na ka ktinu blay hagani ka por kalong la ka sngi ka jingyap ne ka sngi kha kitab Ecclesiastes no manyur khot manin kong ka ong khamla ka nam ba bha ban ya ka jingsle ba kordor bat ka sngi ka jingyap ban ya ka sngi kha balay une unong tho une urustad u Solomon ukren ya kini ki ktien uong khamla ka sngi ka jingyap ban ya ka sngi kha Wai poi brio wan chingani ka perthai u hapan leit nagani ka perthai lingba ka jingya Hebrew kanai non khot arpenyo ka ong balabo yu brio bon yap tang chisin hadin ka tagan wan ka jing bishar Barha ka jing im jong wai poi brio kadon ka basdang kadon ru ka bakut kadon ka sngi ka bala khai u sha ka perthai bat usdang ka jingya lenti jong ha ka perthai lingba ka sngi kha jong u ban kut i ka jingya lenti jong u ha ka perthai ha ka sngi jong ka jingya Di kumta la kasngi ke jingyap ni kasngi khayu. Haka Bible ni Shem bagi don ki briu ki ba impahu ki ba le sarong ki ba dap ki ba biang ki ba le meng le krau haki sngi jo ke jingim jongki. La khayu ki haka ying sim la khayu ki haka ying ruspa la khayu ki haka ying bahe bahan bat ki im sahu kim don jing parwa haka ni ka perthai. Henry ka bakut jong ka jing im jong ki ka sngi ka jing yap ka di ka jing pli jing khang ya ki bakin rong sha ka jing kordit la ya thu ka gospel ka jong Lukas ka lanong ka bakhat riu ka khat ka ba arpho lai ki don arngut ki briu hang ni ha ka jing thu ka jong Jisu wei de Lazarus ubri unong krong briu ubaduk briu ubad pang ubasdam ubadap tang de ki to jaw ha ka met jong nang ta udon sa way pat bau tau di ruspa uba pong da ki jan sa ubtu ki jan linen bani ki jan barim dor uba dale sahu udale sarong ila ka jingim Henry ka sngi jo ka jingyap jongki ka batai bat ka de ka jingkhang ka bala pli wang yaki bakin rung sha ka bom ju kut laga jong ka jong Lazarus urung sha ka jingja thaj bom ju kut ka paradise ka shadem jong Abraham Uriuspa urung sya ka dujok ka jaka ka ba kordit ka ba yo wat tang si drop ro jaka ka ba ka jing kordit ka jing duk ka jing kerdu ka jing thanrang ka jing sliang ka ba yo ru bat ka sngi ka jing yap jong Uriuspa ka ta ka de ka sngi ka ba sedang jong ka jing kordit ka sngi ka jing yap Lazarus ka ta ka de ka ba sedang ha ka ba ka jing khang la pli bo unrong sha ga jing ja thaj bom ju kun dei na kata ka daw compare la ban kha yingi ha ka ying pakidulan ha ka ying badon ba em ha ka ying sim compare Henry ka ba kong san ka long kumno ngin pen kut pat ye ga jing im jongi ha ga ne ka perthai kumno pat chapang ka sngi ka jing yap jongi shanu kan batai ka ba kumno ka jing khang kumno ka jaka ngin rung leng ba ka jing khang jo ka jing yap compare Ni don ha kani ka perthai le se la khai ngi ha ka ying ka baduk ha ka ying ka bom don ai la khai ngi ha ka jing ha ka jing janjar Henry la ringi la pen kre ka jing im ha ka di ka perthai bar ka bakut jongi ka long ni tikna ban rung se ka jing khang jong ka peneng ka ta ka dei ka jing kar khu ka bakra dei na ka ta ka daw ka Bible ka ong ka ba kordor hakmat ublei ka dei ka jing yap jong ka riu khut ki jong but na ka ta ka daw U Apostle Paul haga jia lenti jo ga jing im jong haga ba ar Timothy saul nong khon nyau bat pra wang la ri ga jing nget ngala pandep ga jing phet mentang ap ya ka pan snget ka ba dry un ai hanga unong bishar ba hok un ai ka pan snget jong ga hok hanga U Apostle Paul wala skau tikana ba haga sngi jo ga jing ya un leit na ga ni ka perthai un yo ya ga bainong ka pan snget ka ba kordor na utrai u balam u bade unong ya thu lupa u bala sedang ban kan riang ha ga jing im jong u bat namar ka ta ka bainong jong ka perthai u thmu ban tim ya ki khun Israel Henry u play u ban phai ya ga jing tim jong u sha ga jing kar khu ya ki khun Israel dena ka ta ga daw u so thu ba umla ban ya lai kai ba u play bat umla ban pankalai ya ka ei ka bo play ula thmu bat ya ka ei ka bo play ule dei na ka ta ka daw ha ka kitab jing khen ka lanong ka ar phulai ka khot ka bo shipho u bala mu ong kum ni
Ue yu balak ban nyau yu siap u Jacob, bat ya gajing ken si pawaki Israel. Ai bangan yap da gajing yap u riu hok, to ai ru baka bakut jong akan longkum ka jong. Uneu briu u basau tu ya gajing im jong u. Baka spa ka buram ha ka perthai kam don jing mentoy. Namar bat u blay barok kita kimlong lada u briu umyo ya gajing karku jong u blay. Briu umyo ya gajing ladom yo i ke jing chaka shong that ka bom ju kot ba play ki bo yo perthai ki long le no la khai u hakanu no ka rukam ka ba dap ka ba biang ka ba suk ka ba kemen hakani ka perthai compare and re ka ba kut haka sngi ke jing yap shano ngin le ka ta ka long ka ba kham don kam na ka ta ka daw palam ong ai ngan yap kum riu hok bat ka ba kut jonga kan long kum ka jong ka ba mot kut jo gajing im ka sngi gajing yap kan long yap kum riu hok riu bala bring hona khmat jong play ta ga gajing kwa ka jong bat kum no shapang jong ni pat kum no ngin pen kut ye gajing im jong ni le se mentangi dap ni biang ki baro ki bit ki biang da dong shadong henry kanu ka sngi ka bakut jong ni na ka ta ka daw ka don kam yingi bangin yaine ban shakri yo play bat bangin im hagani ka perthai da ka bapet sha ublay da ka banginum pensarong ya ka spa bangidon ka buram bangidon ka nam bangidon ka kerdan ka bangidon henry ka ba kongsan ka long ka jinya dei jongi bat ublay bat ka sngi jong ka jingyap ka sngi bangin lej nagani ka perthai ni hapan tikana ban ni hapan pentikana bangin rung sha kata ka jinja that ka bom jukut sya kata ke buram ke bom jukut om sya ke jinjak buram bom jukut om sya ke jingkordit bom jukut deina kata kadau u ecclesiastes u ong khamla ke sngi ke jingyap bani ke sngi ke bakha na ke penta ki bahok ka khamla ke sngi ju ke jingyap bani ke sngi ke balakha reina ke penta ki bom hok pat ki bom pat pen kre le ke jong ke jingim ki bom don jaka hapneng ka sngi ju ke jingyap ka long ka ba kham kordit shu ban ye ke jing kordit ka ba ki mat hagani ko perthai na ka ta ka daw ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba khat sau ka khat ka ba khat lai ko ong bat ngali os ngau ye ka ktin na beneng ka ba ong to tho suk kita ki nong yap ki ba yap hap trai na du menta shisha ong umensim ba ki nyo shong thai no na ki jing 3 minute jongki na ba kita ki jing le jongki ki abut rengkat bat ki kani ken kadi ke jing suk ke basisha kani ken ka khamla ke jing yap ka sngi jing yap ban ka sngi ke jing kha na ka banta ki bahak na ka banta ki briu jo blay ki banget hau chris ka sngi ke jing yap kadi ka bakordor hakmat ublay ka sngi ke jing yap kadi ka sngi jo ke jing sedang ban rung syagata ke jing jat thaj bom jukut bat ka bainong ka bom jukut ka bakinyo na kata ke jing im ba ke jing trai ke jing shakri ke jongki ke jinget jongki ka bakila le ka bakila nget ka bakila trai hagani ka perthai baro ke jing trai stom jongki bleun ai bainong hadin ke sngi jo ke jing yap bakile nagani ka perthai do ai ru ba ka bakut jonga ka bakut jongi ka sngi ka bakut jongi nagani ka perthai kan long ka sngi ka bala kerkhu ka ba ngin lej ke jing jat thaj ngin yo priang ya ka bainong hok ka bagila tray ka bagila nget ka bagila im hagani ka perthai dongin pen kre ya ka bom jukut nginom sngo kemen nginom sngo saaj nginom sngo sngain tang ka ka bangi don ha ka perthai yo ha ka perthai henry dongin pen kre nam ta ka bom jukut namar kita ki bala pen kre kita ki bahok kita ki bayaine ba kita ki bashakri yo play ka sngi ke jingyap jongki kadlong ka bakham ha ba ka sngi ke jingkha kadlong ka sngi ka ba baro ki jing songsi jing khuslai ki jing jau mat ki jing pang ki jing stom ki jing ki jing janjar ki la kutlot ba ki rung sha ki jing ja that ka ba bom jukot reina ka benta ki bom hak ka sngi ke jingyap ka de ki jing stang to ka jing kordit basisha ka de ki jing stang jong ka jing yap basisha pat ka sngi jong ka jing tim basisha ka sedang ha ka sngi jong ka jing yap
bat shabom jukut kindon hake jingkor dit bom jukut dongin pen kre bat to ai ba bakut jongi kan long ibriu ki bala kerku bat ki bandrung syaka jaka juga jinjat thanyu bleun kerku ngan duai ke ni kapor bleu kpa jongi ba habeneng ka ktien jome ka bala kren ha ke ni kapor to ai kan pli ya ka jing yo i kan pen sotu i jingmot jongi bagi skor jongi kini osngau nama ka ktien jome ko ang ta ubas don ki skor to un sngau ya ka e ka bo mensim ukren try play jonga ai ba ngin perkhat ya la ka jing ngin puson ya ka jing alenti jongi ha perthai ka e ka pom ju kut jongi ha ka sngi ka jing ap shanung in lai tai ngin perkhat khia ya ka ta try bat penlong bangin phai shame da ka ba penrit da ka ba kala ka ba mot da ka ba IT la di khanang ba ka ta ka ba sup pat ka bala kerku ka jongi kan long hadin bangila leit ne ka perthai ha ka karteng jisu ngadwai amen.